Ka sur u paidbah ka Bri u Hynñiewtrep ha ka la sngi U Blei jong ka taïew ka la leit ban ïakynduh sa ïa u President ka United Democratic Party u Bah Metbah Lyngdoh ban kyrpad ba un shim khia lem ha kaban pynurlong ïa ka jingdawa ban pyntreikam ïa ki mat kiba kongsan kiban long ki atiar kiban ïada ïa ka jaitbynriew. Ki nongïalam ka sur u paidbah ka Bri u Hynñiewtrep hapoh ka jingïalam u Chairman u Bah Rusting Thabah bad u Secretary u Bah Agenstar Kurkalang ki la aiti ka dorkhas ha u Bah Metbah Lyngdoh ba un shim khia lem kum u nongïalam ka seng United Democratic Party UDP ban pynurlong ïa ki jingdawa kiba kynthup ïa ka Inner Line Permit, ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka 8th Schedule jong ka riti synshar ri, ka jingsahteng ban pynlong aiñ ïa ka Lineage Bill, Clan Bill bad ka Land Bill bad kiwei kiwei. U Bah Rusting Thabah haba ïakren bad ki lad pathai khubor u la ïathuh ba kane ka dei ka sien kaba lai ba ka kynhun ka sur u paidbah ka la leit ïakynduh ïa ki nongïalam jong ki seng saiñ pyrthei ban ïakren halor ki aiñ kiba donkam ban pyntrei hapoh ka jylla na ka bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kane ka kynhun ka dang ïai bteng ruh ban leit ïakynduh sa ïa ki nongïalam na kiwei kiwei ki seng saiñ pyrthei. U Bah Agenstar Kurkalang u la ong ba na ka liang u Bah Metbah Lyngdoh u la pynpaw ba ka UDP ka don ïa kajuh ka jingangnud ban pynurlong ïa kine ki mat jingdawa kumba angnud ka sur u paidbah. Bad ka UDP man la ka por ka ïai pynkynmaw bad thoh sha ka sorkar ha kaba ïadei bad kiba bun ki mat. Katba u Bah Thomas Passah u la ong ba ka kynhun ka la pynsngew ruh ïa ka jingdonkam ban shim khia ban pynkylla ïa ka Scheduled Tribe list khnang ba ki briew kiba na kiwei ki jylla kin ym lah ban kam Scheduled Tribe haba ki sah ha kane ka jylla. Ha kajuh ka por kane ka synjuk ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingujor jong ki lai ngut ki bar jylla sha u Lat ka jylla ba kynnoh shah thombor ki paid Hindu, khamtam ki Bengali, ha ka thaiñ Ichamati bad Bholaganj. Ka ong ba ka sorkar jylla ka dei ban leh ei ei pyrshah ïa kine ki briew kiba thmu ban wanrah ïa ka jingkynad jaitbynriew hapoh ka jylla. Bad ha kajuh ka por la katto snem ngi la ïohi ïa ka shongsuk shongsaiñ. Ym tang ka jylla jong ngi, hynrei ha kane ka marjan bad ka Assam ruh. Hynrei sngewsih pat de don na pdeng ki kynhun jaitbynriew kiba lehse ki dei na ka jaitbynriew Bengali, kiba don ïa ka jingthmu ban wanrah biang ïa ka huri hura ha kane ka jylla ka jong ngi, bad khamtam eh ban wanrah ïa ka jingshlur jaitbynriew. Katba ngi dang pynkhreh ban pynbiang ïa u pud u sam, ma ki pat de mynta ki shim, ka mih nangtei na border hi, napoh Ichamati, ba kine ki lai ngut ki briew kiba dei kiba shong ba sah, kiba leh business hangtei hapoh Bholaganj, Maja Isela, ki la leit ban ai da ka representation bad ki la leit ban ïakynduh wat u governor jong ka jylla Meghalaya ban ong, ban ïalam bakla ïa u paidbah jong ka ri India shi tyllup, ban ong ba ma ngi kum ka jaitbynriew Khasi ngi dei ka jaitbynriew kaba ibeiñ ïa ka jaitbynriew Bengali. Te ngi sngew kum ka paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep, ngi pynrem jur ïa kine ki briew kiba thmu ban pynkulmar biang, ban wanrah ïa ka jingïalam bakla hangne, hangne. Te ha kajuh ka por kine ki briew ka don ka jingkynnoh, ka la don ka jingkynnoh ba ki dei kiba leh benami, business, mawshun hangne ka thaiñ Shella bad hangne ka thaiñ Ichamati, Majai. Te ka mut lada hangne ruh ma ki ki la dei lypa ki briew kiba leh be-aiñ, kiba ïaid be-aiñ. Hooid, para nong India, ngi burom uwei uwei pat. Ngi trei, ngi pule kylleng kylleng. Ngi ïaid, ngi ïeng kylleng kylleng. Kam don kano kano ruh em kaba long kata ka jingïaisih, ka jingïashoh, ka jingïadat. Hynrei to tip ba kawei pa kawei ka jaitbynriew, kawei pa kawei ka state hapoh ri India, naduh ba la implement, naduh ba la pyntreikam hi ïa ka constitution jong ka ri India, kynmaw, hapoh ka constitution la dep ban ai bha la ka jong ka jong ka bynta.